Kaya shoppingnya ngap ya kan jingkiran cok ini kong kabla sapriang online hang ne apokari kasi ke jong ni. Palau maka jingkiran cok ini kong kabla pin melong baka pin sosisya yang ipad bak hasi ha kabla kumno ini kong ila batai ya ka jingsya le don bor baka jingsya pendek haki pulit Asam haki tiki tain border jangka Meghalaya bat Asam. Palau ba ngiki kasi ngi deban ngap thu bat siem bahkan ka jingkiran cok ini kong kan de ka jing hikai yangi bat kham tam haki lain jangka politics lane election bangi kasi nang nesh khmat ngen nam dei suban bed ya kasan spa tingkala ne ya sia jar tingka ha ka baki MLA kila pen bed yangi tang bangin yo ban tab bot yaki ha ka ba anda kila dep japat ka kam ka ba ya dei banya dai ki pai kasi jongi ki MLA jongi bun sin ki kham chu de le kam ai bat pet ak tu ki kendiat sing baladap ki jingjia ke belajia po ka border jangka Asam bat Mizoram pini i peleng bagi MLA bat nuntop rui ki spai ki pulet jangka jela Mizoram vot ki wan bantor ketika jaka ha ka bagi pulet Asam ki lele don bor palong ba ladai i kum kita ki jingjia kat no ka slong singan ba ka sungo singan ya ki pai ban reu jangka Mizoram hadian bagi breu jangka sarkar vot ki lele bantor ketika jaka ban yakren bat pendai halor ka jingya kajia para bapai pasaka jela jongi bun sen ki reu pai ba ki de ki breu ki bahap banyak kon hi bat pej hi lane ban persyaya ka jingle dan bor ki pulit Asam bat labun sin ha ka bakum ki de ki jingjia ha ka baka jela Meghalaya bat Asam ki dan padang ka jingya ki lane ka jingya klumar ha padang ki bor chongki bun sin ngajui i bai ki reu pai ba ki mi hi bat kamiar ban i MLA barawai ki pulit ngasai i hendrai ya ki MLA bat kamiar ban i bat bun sin ki pai ba ki de ki ba syatet dau deng lati bat tang sya pen men sauru sengap noi ka jingkiran cok ini kong ha ka ba ilai thu ba haus nam arjar spau kumba saungot ki reu khasi jongi kila dona ya ka jingem hadin ba ki lai khon persya ya ki pulit Asam ki buan kantor pun bi an chapo puru sam jaka jela Meghalaya ka jongi badaken ma wa ha ka ba ya dei ba ka jingjit ki nang bi khmat lada mengi pai ba khasi lane mengi ki pai ba na shak nang ngila jet ba kla kum tang sa sem jenjar biang sa sisien bat to daken ma ba pinya jet yu nang yalam uba biang uba lanang lastat uba slor uba kloy benyadai ka jai ben reu bat uba kloy ban wan lane bandan hakin no ki por hakaba ka jai ben reu ka dan bat daken ma ba penom jet shu ki MLA ki banang tang ban sukran ketin taman chupen bed yang ki pai ba lane pen bed ak pisa kena bakin yo avot hendai dalang ki basian nang nesh khmat wat nom ngap shu yo kum kini ki jai breu hakaba ki shu pen bam dak pisa lanek sulet kan ono kam kabadai tang siklep mat nak benta ban yo avot yaki hendrai long ki basiam bat pe thu yo breu ba tre hok na du ka men sim bat uba dan sisa ka jingmot banyadai ka jai ben reu bat kham tam ru ban pen kieu ka jai ben reu na maru ka jai ben reu changi kadang dai ka jai ben reu ka basa de bat ngayal de simet habang ape yini ki MLA jongi babun sien ngalap ki badai tang ki basunang ban pen bet bat kum tang el dia ka por balik tabot ngam jet ino ru hendai ngatap nota hendai piru ladap him iman yu no breu uban long nang yalam nak bentak jong pi tap nota bet lane none of the above ka bamot ba phim kersyan ya uno balada bun ki bri ba kersyan ya uno ka sarkar kan sa shuthong hi da ubreu ubala long well qualified lane da ubreu ubala dan syaya ta kerdan ban long kum ki MLA da ka man sim jong ka jing jaumat da ka man sim jong ka jing kemen bat ngada yamru ka jong ka sarkar ka ba sensyar menta ba ka dai banai no yang ikum baba prestun tan sang ula kular do ki por bon bon corona election banai ka police department banai ka jingresan yang iki badan hang ne habang ikai ban berkat ya gijing ek be kendo man ka por ngajau laki umat habang apai ya ki para da barasnam sangut ki mensim haus ni marjir spau gila do na ka benta ka jing ya ki jangi ya ka ka dong ka tan kum jero hakan ne ka snam ka baladap kum bangila yo isbun ki paralong kumi ki jongi gila syabam sesyo haulati jong Asam ngamlaban kham da jaw la ki umat habang yo i ya ki paralong kumi ngamlaban kham da jaw ki umat habang yo i ki para dong para snam ki jonga habang isale ben haw ne mender menenro Ilayo ihi lagi jongki kemat kat bangingi dang don hengkang dang don per lawan Asam
ulawan ban kini jubar ulawan ban kam trayak to ka per ka jongi ulaong yangi bangi de ban phat na to ka jaka kumta mangahi daga jing bitar ngalaong yaki balai bab syuan ale trai syuan kam trai kan ka per ka jongi ngim dai ban ai la galong bangan yap no yala de to ka peru asyong ka hok yanga daga jing sokya ngalai keren ro pergi bahar jok sarkar nilai kendok meneh pergi lagi polis departemen kilaong ini bangi dai bersus camp bangi dai baniyang baniyalek baniyadai la ka jok perkum tangaro haga jing ngau kristan ga jung anong kong ai ngoy ublay bar ngala keren haga takapur bahoy kumbaki kuni surer na do kabasdang. Wat kang si mei si pa banya don jing mun ya ka kuninya Wat kang si mei si pa banya don jing mun ya ka kuninya Ola kang mapiti mei kalong persya ya ka hukum blei Ola kang mapiti mei kalong persya ya ka hukum blei Kat bangadan yang kai hamon peran endit ite ajan jonga iwan yang ipeng tik kumbasang ban kren ya i ro ngam lai an oh kum taya i ngasdang ban kren pen ban yanga islan pareng ngapai ngadang sedang ibiang ngawet sundan laidung restoran apa ngaong ya I love you Te takini kubom takajan met bat kito kendiat video arteli de video chong Sony John lo kum si benta ban pen thanda ya ka jingmot chu perkhat chong phi namar bag video chong u kilang ki ba itanat shisha